Kaseng HITO hakashiphotarik urumpang araja RPR kalalit banyakandu UCEM ka KGDC banpan jengshai halor ki samtali kiman kini kilong ka kai phot ka KGDC ba ka aisha ka sarkar halor ka kam khapot nangta ka hukum ka yeng bishar ha ka beide ba ka jing ai license khai ki barjala ka jing thungi ki sangut ki khle nong sinshar ban long kum ki nominated member shiki district council Kemudian bangi request ko copy na ka KGDC memo document submit sika khat lingba CM chief minister jangka sarkar mekla hasan tarik buai kabar ni pan kopi ek recommendation ha badai kanika report committee boundary basambet kanika council seka sarkar jila bat ko kopi jangka nika latest 6 schedule amendment kabasau ka bani pan clarification ha judicial and legal stand jangka KHDC ka bayadai kat kum ka bami na honorable high court khatar tarik arajar akan tarik penam arajar kalau direct ke sarkar meklia ban tek lakam juga trading license lene kata trade by non tribal kinu ki company lene kinu ki bawan trade hangne ki bayi pungkenya ka ni ka man ko pors but kebasan ni request naka this council ban recommend ya ka NCRWC keban ailat ban nominate sanut kisim kidaloi bat ki nokman kat kum kesti bangila det ai su gornor jang kejala dai trek dai arja we halor ka ai bat ka NCRWC